Kajing bomburom jong kipat ba ya kajing don kam ban bot ya kajing betha jong sarkar na kabanta kajing yada ya kajing pur jong kajing pang coronavirus kaba ha ki babun ki caka kapenlong ya ki briu ban bu ha kajing ma batang ha ki katok ne ki cakapat ka isengan kador barsenong jong go umleng kedai kabadon marsenda bat ka sor nong po da kajing sokhya ya kajing long jing man bat ka rukom rung rukom mi jong kipat ba bat kajing bomle bha na kalyang jong ka office jong district transport officer ribhoi district kala penlong ya kite kinoi lam senong ban le ya kenduk kerpang ya uba ai karmon uba de district transport officer ribhoi district ban kentu bat ban bu ya kajing ida ki ba kerpang na kabanta kipat ba kibawan don kam ha kane ka office kumba kalong mata kipat ba ki bawan don kam ha kane ka office ki bun bha ki don ru ki nongwan don kam ki bana jangai bat ki bana bar jong jalaru kumju kumta kane ka pan ap jingma namar ka jingbom kit khya jong ka te ka office ban bu ya ki sekti lane ki hand sanitizer lane bantes ya ki bru ki bawan don kam ha kane ka office bat ka jingbom sim kerteng ne phone number jong ki bawan don kam la banong ba ka jingwan poi jong ki bawan don kam ha kane ka office kalong ka babun bru bat ka babun kam bha kumta ha kane ka sngi ki nong ilam jong ka shnong lang kadaj kilalej bania kenduk kerpang ban penbej halor kane ha keju kesngi na kalyang ki dekhot jong kane kedor barsenong kilalej cha office jong MEPDCL namar kane office ru kadang hap hapo uput usam jong ka shnong lang kadaj ha kate ka office jong ka MEPDCL kaladon ka jingbu bej ye ki chaka sai ktipat ba bat ki hand sanitizer kinong ilam shnong ki kentup ya bawan tip por marwen ubade member jong ka COVID-19 management committee uba tensing lengdo ubade secretary shnong uba ban kersan lang marwen ubade orang badong ni kinong kit kam jong ka dorbar snong ki attitude nambar jong ka dorbar snong jong ka snong umlang kedai menta ka sngi na kalian ka jongi niwan nang ba kana ka COVID-19 managing committee beda ini tentang coronavirus haka bangi lawan ini uri kendu ya kinong officer jong ki department HBD berkata ka DTO district transport officer adin kota ngiwan da adap nang tengiwan ane yang po MECCL MSCB ke bangi tip te ke bangi kumki nong ngelam snong yoi bat ni tip pelong kumne namar bang kajingwan jong yang te po DTO office mene banya kenduk yo DTO ba harmon kalong ba namar bangi i ba kajing lum jong ki breu hang te kalalong ke ba hamba ka ba man kasngi ki breu hang te kim juduna ya kasis pangut ki kaliro ki babon hang te te namar ba kalong ka imai ni hidup kata-kata namar ba lada ni pule bat ni yo ka bangi yo jeng tip kat kum ka jingka jong ka tanat ka kuat ka kya kalong ba kuno ban maintain seki distance jing yang jongi kaya ka jeng deng ki mas ka jing penengkam ban sat ikti ban sanitize ban penengkam ki sanitizer ban sat ikti ban kam ko kumne kum tai tengi lap bahang te po DTO office kadang duna sibun ma banyak compare ya baru ki office ki berempat ni kum kinong elam snong iwan sepo blog office po office on video kuno ngilap kuno yui kuno ki da kile iwan po di office kuno kile iwan hapo session judge samteng yui ba kuno kile irung po hangne po MSCB ro kuno kile ni tenat bat ni isingan ya kata kar jing penjat jong office sendre habangi po yang tipo DTO office ni iba kamdan ka ero kalat ka jingeda namar bahang te po DTO office kiwan ki nong yele ki kot kisla kali ki buan na ki badar area ki buan keleng kari boy hadu ki wi ki district ki dangwan te kumjuro sabar jong kami kalian na banta benle ki fitness ki buan na asam ni lalap na kapor te ngiyo i bahang te habangi la ya kendu yo DTO ngi kli yo ba HBD bat kane ka kumno phi ke jing pendat jong phi HBD ban ya dai uni khang jing pang coronavirus na kalian jong la ong ba nakalian ka jonga ngala adin tho so commissioner hadu mentalong ka jing tho jong so commissioner ba hadu mental jong patla bele aka namar ba bidang duna bun kitiar namar ba ngilarung tei nim semalap tang wero ba tang kawai ka jeka ka ban sakti nim semalap ba ar kata nim semalap ya ustaf ang te bon list ka kerteng jong ki nong rung nong mi ang te ban list ka kerteng ya ki phone number yo le se la da je kano ka jing stom la da lap yo breu ba stom ba yo jing pang yo positive au neu khang jing pang la da kimdon gum kita kirikot ta kumno ngila ban tip ba ka sngi yu wan hang ne la ka sngi yu ba wan don kam ha ka office ng DTO te kumta ngi ya ila ikeliru yo ila ya kran do yu ba don kam man bu ka thermal test
ban long kum hapo kiwe ki office kum habang ba UI la da ka met jong bro ka sit palat sa ka ba palat kum ta kim ju sha su ban rong ngi sepo tena kalian jong DTO ro ula kular ngi ba ngin ya trelang no nang ne khamat biang su kan kham sngan nilai ong u la da ka ne ka jaka jong phi yo le se we na ki staff jong phi ngat positive la ne ki custom ki nong ki ne ki nong wan le kot le slang ne jong po office jong phi ki yo positive case te kamut ba ka ne ka area jong ka snong jong i bar khoi kala sem ka kladon hapdang jing jenjar namar hang ne ya im da ka ba baro sikata ba ni maintenance gi distan gi im baro sikata ba ne le ki gi ba ka sarkar ke hikai ke gi ba ka block office hikai ba ka health department ke hikai yangi te ngi ale hikat la kat yai ba ne ksat nang ne satai ha ka ba mentau ku ma po DTO office ngi le keram DTO la kular ro ngi ba nam sa su ban rung ini kali sipai ki ba rung hapo jong kane ka kompon jong i namar ba ka jingrung jong ni sipai la ngi le kren na ka por sa ka poro i kum ba kim su nyau bat kim ken sting bat kim ju ken snap yang ki nong kentu ya ki te ka ba arang ta ngila ong DTO ba un khang no em sil no en again jong kane ka office bat un sya tangi ki bro ki bondon kam ki balang ki badon kam sisai kata ka kam bat hadin kata bagin sya tangi ki kali ki bala balik te number plate ki kali ki ba u MBI un check ya kata ka fitness ka jong ki te gin gide u DTO de ban bu no ya u nong up ang te haget kanang ba te nong up un list ya ka kerteng ka jongki bat kapor ka barung bat kapor ka baumi nom sya su ban surung te lumbrang kumbangi i menta ba ka social distance ro kumji maintenance ka site ban site sanitizer ki tiro kimju le akata ban site tiro kimju le akata ngilapet benya nado mene so bangin kren ikini ki bar khoi ngila lap suai ki te kumta na kalian jungi ka dor barsunong ngira kerpat hi DTO bar kino bar khoi ki office ki baron hapo ka song jungi so bahaya trelang bat ngi khnang ba kanwan ra ya ka jing suk jing san bat kan laj na ka jing ma jong ndo khnang jing pang